Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Syak khayi lai pusaungut ki kena habihar bat lala ban pelat ki. Ki pulit jong katelan gana daka jingjob ki lala ban yada bat pelat im ya ki lai pusaungut ki kena haka zipet junction ya ki bala syak khayi na bihar. Ki pulit katanat Railway Protection Force RPF haringkat ki weipat ki kenhun kila penlong ya ka jinglet twet ka bejur na ka benta ban yo ban pelat im ya kine ki kena ki bala syak di na bihar. Uhe jong ka kenhun pelat im ulaong ki babun ki brew nak ki jela ba per kila lecha Hyderabad bat Secunderabad nak ka benta ban penlong ya ka jing lejwat ya kini ki kena kalong ka bas newbok ba ki babun ki kena kila syak penbit halor ka jingkular ban penbiang kam nak ka benta jongki henrei ka jingkular kala kudno haka ba ki kena kila hab ban tre haki karkhana kum haka ban sna ya ki kadu bat ki tiar ki ba pendon kam bat bretno endala deb ban pendon kam hakabedai bat kani ki pulit jong katelan gana kila penstet hakaba yadai bat ka jing pentrekam bat kila la ban itu bat lap yakini ki kena ha ka zipet junction yakini ki kena ki bala syak pelat la rai ban pha syaki sinong jongki bat ka sorkar jela kan sakit kli halor ki jinglut jingsa baro la benrap uhe jong ka kenhun pelat im la pentibru syaki nong tremon siobha nakam ta ki kena rit habihar bat bakin sa pentikna bakine ki kena kin sa poisuk syaki sinong bat ki ying jongki.